Ko shnong ha Sohliya, ko shnong ha Sohliya, ba rep da da u slasha. Ba ngi dih man ka sngi dei slasha na shnong jong ngi. Hoi ku. Hoi ku. Samla kynthei shynrang, samla kynthei shynrang, wat khliew keiñ dih soh mynken. Jynjar i mei i pa, sem dang rit cha kam papa. Hoi ku. Hoi ku. Ka jingïalehkai badminton kaba bunsien ïa kane ka jingïalehkai la ju lehkai tang ha ki jaka kiba la kham longsor bad kiba la ju pynïalehkai hapoh ïing lane kaba la ju ong kum ki indoor game. Ha Ri Bhoi District, kane ka jait jingïalehkai ha kiba bun ki jaka la sdang ban pynïaid ïa kane ka jait jingïalehkai bad ka long kaba itynnad ban sakhi ïa ka jingnang ïai kiew jong ki rang bad ki thei samla ban ïalehkai ha kiba bun jait ki jingïalehkai, kynthup ïa kane ka jingïalehkai badminton. Ka Seng Samla Shnong Sohliya hynnin ka sngi ka la pynhap pyrda noh ïa ka jingïalehkai badminton ïa kaba la pynlong hapoh kane ka shnong, ha kaba la wan ban pynhap pyrda ïa kane ka jingïalehkai da u MLA ka thaiñ, u Bah Jason S Mawlong, ha ka jingïadon lang jong u Bah Wanker Nongrum, uba dei u President jong ka PDF Umsning Youth Wing, u Bah DS Turna, uba dei u Rangbah Shnong jong ka shnong Sohliya, da ka jingïadon lang ruh jong ki riew rangbah kiba la wan ban sakhi ha kane ka janmiet. Watla ym shym la lah ban pynlong ïa kane ka jingïalehkai hapoh ka indoor stadium, hynrei ki samla jong kane ka shnong ki la ïalehkai bha bad ka long kaba itynnad bha. Na ka liang jong u MLA, u la ong ba un ïaleh shitom ban pynlong ïa ka jingthmu jong kane ka Seng Samla Shnong ban don ka indoor stadium, khnang ba un lah ban pynïalehkai bha ha ki por ki ban dang wan. Ha kane ka sngi, la ïadon lang u samla S Lyngkhoi, uba dei u President jong ka Seng Samla Shnong Sohliya, u samla Wanshanlang Lyngdoh, u samla I Ïewpniaw, bad kiwei kiwei de. Ar janmiet. Thapti baroh ine ba wan ba ar. I long ita hi, namar nga sneng nga kyntu ïa phi kine ki khun samla. Bad nga sngewthuh ka jingdonkam jong kane ka shnong. Namar phi peit ha baroh ka liang ki bun ki jingduna. Bad ka jingpynsngew na ka seng samla i ong ba ngin ïa peit kane ka madan ngin ïa leh kumno. Te nga ong syndon i president jong ka seng samla. To ale ngin ïa shong ngin ïa pyrkhat. Kum uta u nongmihkhmat ngin wad kein kata ka lad ka lynti. Haba phi don kata ka mon kan don beit kata ka lad. Ngeit ïa nga ngi lah ban leh ïa kaei kaba bha hangne ha shnong. Phi ki nongshong shnong phim dei ban, namar nga ruh nga sngewthuh ba ïeit sports nga ong ïa phi mynne nga sngewthuh ka jingdonkam hangne ha shnong. Te khamtam i rangbah shnong ruh ba don hangne mynne ngi ïoh ban ïakren te i ong ba ngin ïakynduh ha une u taïew ba wan. Ngin kiba bun ki jingdonkam hangne ha shnong ngin ïoh ban peit iwei hadien iwei, iwei hadien iwei.